Kublai pi baro. Kadan gawai ka kentin hakitin nang wai gabong. Good work should be praised. Leni ki kama ba ki dei hok pon yo ya ke jingero. Te mentang adan ha kani ka sinong tharang. Hadin junga kani ka bridge kala dei sha Giant Hills. Tega dau bangi wanra ya kani ka khana kolong hadin ka jingkwa jong ki nongsong snong ki rongba snong jing snong ba pher. Ba ki sngo kemen ba sngo hon men siam ban I ba kila yo ya ka suruk ba hadin life arsnem. But ngilala masaki shisha hadin bangi ya na na liar bang hadu bakut jong kani ka snong. Kaba ngalaong mene baka chadin junga ka Giant Hills ngilala masaki shisha ba ki suruk kila bha hadu tata bat ki kali ne kinong penon kam ki ba baro kila mat ya kajing suk hadian life arsnem aling nya keren berkatu ni kinong snong ringkat kirang ba snong hadian kajing mi ke video halor kajing ai kublai kinong snong kamahoti constituency lingba ka Snor TV kabai dei baki kampan roy ha kate ka constituency khamtam ya ka surok na umsning shedu sunidan kabalala ban pendep 20 kilometer hadian ke jingjot athai kabala palat life arts nam tam lingba ke jingsim khia u emali barim uba daskhet phala mari ubalala ban penget ye kipai ba omtang ki tien kolar hendai dakikam lada angnot ban penulong menta ka kenti sa kinong snong jong ka lerbang terter shedu chatharang umkhen kablalong khat riu kilometer bat kumba sauphau tili kisnong ki ba penan kam ya gani keserok kaba penyeso sendon bat ke Giant Hills kilami syakmat ringkat ki rongba snong ki ba klem don ke jing artatin ban ai ke jingero klem da sim kabu da kano kaliang hendai da ke jing kemen ban yu ba keserok kala bhabiang hadian life ars nem tam bakilamat ya ke jing e kebabun kinomi khmat kila persang hendai omsim lala ban penulong satya kinsan haki arbanai duna hu biang ka snong nama layo biang da keserok babha lingba ga jingsim khia u MLA barim uba daskhet phala mari wala omsim la long shu nong mikmat ka than upen dep ya kaba ula kular ya kini ka kentin la pensngo da ki rongba snong bat kinong snong ki bala sakhi ya ga jingsna ya ga nik serok hau benai Disember usnam arhajar arpulai kabala penmentoi ya ki babun nado kinong rep hakakit kaba ki kali ki khana school ki longkmi ba armet ki bapang ba shitom ki dukan bat kiwei Day tangi ke senong musut ngi kubur ba ulale bah paro ngi thrang he ke surok ban yo ba bah tingi la yo shat baro he ke kubur trai namar ba surok ude ubudlom kayo kakot mah hakalong briu man briu te anda lawan ibadah sekiat ngilayo ne surok mentang ngilay aram kayeng kesem ru laya phu laya piang haba bahau surok idap da ka jing sno komen hi haba man shwa de ngiyai nang ni hamal snai de ki kenta andre menta tang de menit ru da bamba keren aku murmak snong keren naga benta ke jisha hagi life house nem kabala dep de umlong kumalong menta de ke jisa din lane ke jisa sra de kumalong menta pat aingu yau ba das khat bhala mare ek MLA jungi hak tu kepor arja khat pra lawan hak kepor kum MLA bat ila bat kum kabinet ndai da kaliang MLA ba das khat bhala mare ek MLA ila lale eune surok ba kumalong menta ngilayo banyak bandeng bat kumalong mentala dep hadu umkhen dei dam ta une surok dei umtei na ampuin pedeng sadawan ki ban mi haterso PWD turo lai klur ka amau kumalong mentala dep tre tenaga benta arteli gini surok tingai kublai ye wal dol su hakabor wal long sukum memlen ro kecing ut ni kalau long ke bah palat hadu kata nomor bah kecing sini palat jong surok tah kena kapor ke mentah nyedap da kecing sukumen ke bah krawe buat kecing sungu jungi kale chau MLA uba dasekyat bahala mare hakini ka tem ka bal adab ti walada umlong shu MLA hakani ka por ka bamentaru nak lang jungi ngi ai kecing sungu ya ti kumba ngitep ba kangap ka don syaklau tendai lada ngikle lada omdon unong wat ane lada ngiklem let wat yak ta kangap ngatrai ngin namla banyo yak ta kangap ti dei lengba jong MLA jungi uba lengba jong ngiyo ya kan ke surok buat sibun teli ki
ki development ki badon hapo jong ne gasinong ka thau jingi lengba jong ne MLA jingi hagini ki snam ki bala adap Kajisni jun surok kabumut ba kaladap dagi purpose nam. Dia tat adu ba iba das kiat bhalamare iwan sekani kamauti constituency ban longkum unum ikmat badal job bad akacukup peru ila trebha ya ka development hapo jong kamauti constituency barokowe. Tengi dap da ka jin songu na ka banta jongi kum ka snong thatrang hang ne barok ka we. Ka nong ida rin kemen ha kisngi ki por ki sadin ki blelek no. Na du ba la ino i ba ike molong ya ka ne ka surok. Ngi ya ya po ki jin jar ki jing e ka thliu don ki briu ki bawan ban chondur ban khwai da ki dok haru namar ke de ki pung sudah pok surok. Bat ka jin songo ka le cha i man ba da sakhet ba la mare i ba poi ban sangi sekine ki than ki jongi semawati ki jongi bela a ya ka jin rap na ka banta jongi mantangi yo ya kata ka jin suk na ka banta ka jin im ki jongi sekine ki than ki jongi Nalor kani ka surok kilapan pauru ke jing songu habai dei bat kitin sop yeng ye ki baduk ki balajan baro kilayo ke jing yarap haki skul kamadan jelek kai bat kiwe ki bangila benong ki snong kin iphu bat kiu lada shimkhia shisha kinom ikmat kemba ki kular banwat ye kilat klinti ban penpoi ki kampun roi lingba ki skim sarkar bapher Ba iba das kiat ila yarap naga benta ka senong jongi kemadan football. Kebangim poi perkat la bon snem ba ngim don kata kemadan football ka skul ro ngilayo. Ti hak particularly hak bede pat kan ka senong jongi kum la pen paurong ba senong ila ai kitin sob yeng labun trum yeng bat nagaleng kemadan football ling gila ai kerpang bat kiwe ki jingdon kam jong sinong bat hang ni ha school jong ka RCLP school gila yo ka jingrap ka ba omdei su ka bakai at ki pholak ni katar ko we de ka jingrap ko ba sirkhai gila bonong bai ba da skhet gila no snyang ha ka sinong jongi te ngi nagaleng jongi ngimdon e bonong stang bonong be khuble sibun ba ada phila te wan yele biang nang ni la Sưa bên ai không lấy i lang iwe i rekmat i basngo badan ke tamsim ke basngo lem yang i badang sadin naduk menswa ngi sngo ngi yat ngi yang ngi nya kali ngi lek ngi wan kan por ke simpot ngi abang ngi lek ngi wan ke cisneu ke lek ke wan cisneu sorok ha jing sang kloi ben poi ben be lagi kam ke jam bon sen ke lek no nagaliang jongi dai mentap badang ngi yo i ke sorok naduk ba la wan i das ke lemre ketika aku kebakrau ini gini senang kita bacong sport ini ke area nadu lorbang hadu bapoi hadu awak bacong gamken nga penpau ka jing sengengu ya iba das kiat bahalamare iba la lebha na benta ki constituency jung i namar ba kene ka constituency kalong ka bahe ka bayar bha te kat sheba ngelek ngapai haki snong ba per ngalap tang daki mati ba daskiat bahalamare Pa umday dang surok nam ta ka skur umpawin ka ba life sau lak ka mau nam ta ka skur la dep tre nagaliang traktor dai nam ta ka skur de ke jing le ba u ba daskiat bahalamare te na ka benta kitin kimnom jet nagaliang ki party ndai ki ai mal ge longging ki baduk dai nagaliang kitin ro barok ge layo tin nang ta ki wei ki skim nang ta jakasum nang ta ki committee hall Motorball Road, sipun ki development naga banta kene ke siling miam jungi. kum ka ya ayo kum ka nika school building hapo jong nika sinong jingi nang ta ka ying dorbar hall nang ta bat kiwe ki jingarap syaki longyeng longsam syaki patba nang sinong jingi hapo jong nika sinong jingi Bat sibun ki kam ki babhai lala ban le wat ang nika sinong malos nairu ki wishing platform we put part bat kiwe de ki babun ki jingarap ki la banai nang ta ki syuki nang ta ki khiu bat ki tin sabi yang ki babun ba ki cingarap ila aban snokti nang menta ka imlang salang jong ka dong bat kathan ka jungi bat kumju
ngui mati mat kejat jongki kum kane kamadan football ila lut suama ban nak benta jongi ila treistom bat alut ya kaspa kapau kalak jongi hakane kejaka mat mentar iker dak sainar ya kane kamadan football jongi bat ngi ar yu kane kejing sungu na benta jongi ba ila le bha na ka benta jongi kum kasnong thatrang bat ila airu ya kateika holder bar jongi ngiyo banyak tray banyak kemen rengkat bat kirang bat snong bat kasnong barok kawe bat ngi airu ya kata kajing sungu ke bai ila yarap na benta kino ki kam development na ka benta kum ki gran scheme MLA ila yarap na ka benta jongi sibun ba kajing kan mau i na ka benta jongi ni sang benut na benta jongi ba ila ino yangi ila i konswet yangi bat nginam yo su kuma i ya kajing tray stom jongi ba i tray khamban na ka benta jong kiduk kisuk Dai mentang yo senga pada kat cabang lek ru hani ke area jong ka mahoti ngildon kata kecing ipo iping ngildon kata kecing sengo sorong yala de ngibaldon ni area ngleyo yang sorok ba biang ngasu pun pau ke jing sungu mo ya i ba das khat ba la mare ka jing long MLA jung i ngayu i shai ngakum urung ba sino ngayu i shai ba ki kam mo kam jam ka kam ban ya ke ketien te ngayu i nadu kan ti ki surok mo hadu ki kat kane ka iriak mawati ngayu i ka iriak ba he bayar nrei ngapoi sekite ki than mawati ru ngayu i ka surok kalayong te ngai ke jing sungu ka bakrau ye i ba in nang sai nang khlain ba in nang ba nang miat mo nang ne sakmat namar nga nagliang jonga tanga ai ki jing sungu ka bakrau ye i namar ki kam ba i la le leng ba ka sang ti ba khlain jung i mo ngelayo ki kum ki tin tap yeng ki la poi du pra pho o yeng kum ta ka mau yembe bat ka do thli tenang ta ulai ru u ka SRWP kum ki dorbar hall ki jongi nang ta ki manan football kita ki dei ki kam ki babha ba une u MLA jongi ulale Kajing wara jongi ya kini ka khana kalongru shibenta banbot dien ya kisnong ki badan kam ya ki kam penroi bat kinong mikmat hamanla ki constituency kinshim khia bakimat dan kam ki pajba kam dei ka kam kai ban kular bat kilet no Henry bantrei da kajing themu ban pen mentoi yu pajba uba kila jit da kajing nget bat angnot bakin le bha ha kajing dan kam babon ngi hinaka snong mo shoot ngimla ban klet walada im yale sudang neru ngimla ban klet nomar gine gide ki mau norim ila thung ha ka snong jongi ni seudon kam ba komune orang ba budon ka jingkit kli ngidang kwa ba unwan phai biang sha ka jaka ka ba ula dep ban lur ban moy ban kanang bha su nang ne sakmat dengan don isu banong tam gine kintin kublai sibun Tingi ai kblai kerpang yonu MLA wala pendap kembau la kular wala shimla longshu no mikmat Henry unyai piteng ye ki kama bhaju bat nginyai piteng ban pen i lada dei ki kama bha bat ki badunaru haman kisnong kat ki ba ngi yo jingtep